Synjuk ki Rangbah kur kabri Hynniewtrep Synjuk central body ka khot bat ya wer ya barok ki long kini ki Rangbah kur jongki kur baper jong ka than West Khasi Hills district syaka jingyalang jongki kur lani ka general meeting ka banlong ha ka laipo tere unai wing araja arpusau ka ban sedang na do kapor khat wei bejemen step hari Khasi free morning upper primary school new Nongston hajan SBI Nongston branch na ka benta ban ya perkhat yaki kam jong ka kur Kamat bakam kongsan ban ya perkhat kalong ban pen thamai ya ki nongket kam jong ka snat trai kam jong ka West Khasi Hills district bat ki wei namar kata ka Synjuk ka khot sobha bat ban kerpat ya ka buram jong barok ki long kini ki Rangbah kur ban ya pelat por khnang bat ban ya sembenta ha ka jingyalang ka jingdon ringkat jong ki long kini ki Rangbah kur kan long ka jing ai man sem ya ka Synjuk ban nang ya chaprang Jingpynbna no ba RL Kharpran, Presiden ka Synjuk ki Rangbah kur kabri Hynniewtrep, bat uba Aristotle Lingdo, General Secretary ka Synjuk ki Rangbah kur kabri Hynniewtrep.